Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajakan san oh hakawakas ngay kadbaso men ong adang calatai ngajikan san oh yakawakabran baraki ang bekada kanong wal ngade hajan ngade sendang mendre ngade kelai ngaong pidag bice iong ngade perlakun orang basnang bayasa Usamla meban job lang snaitang ubade usamla ubarwai ka jingrai khasi kabala ai kerteng enbo kabala poi arpho lakngut kinong pet hapo YouTube channel kiba pet hapo ka shibanai kabala kella long ka jingrai shat pen ki men mat kabala saphriang bha ki social media ha kabala jan baro kim sngo thu ye ki kintien bat muddur bagade ka jingrai sniu habaya kran ba unong san hima Uloong baya kate ka jingruai la tho bat rai ha ka tien snong ka bade na po nong pedeng Kenba Southwest Khasi Hills District lai thu baya ka ni ka jingruai ka ba shong shit ka bala sapriang ha ki social media kam de satya ka jingruai klam akor ne ka jingruai timsi kumba ki babun ki pat ba nong ngam kham tam ki bala kham temen ki muddur ba ka de ka jingruai klam akor hanre ka de ka jingruai bala thau na ka khana ka ba ja shisha kabala penlong ye u ban thau jingruai ulapan shairu ya kate ge jingruai ha ki kentien bala tho baga kentien anbo ha kate ge jingruai kamut ude upara bat ka kentien jalya ka de ge jabing komta ula kentu bakim de ban perkhat sniu aa namar ka de ge ktien snong ula ongru ba haba usna jingruai ha ka ktien ka ba ya snotho lang baro ki duna bha ki ba pet balada tho bat ruai da ka kentien snong ki bon bha ki ba pet bat ngap ye ki jingruai ulapan banaru ba unsa pelat biang ya ka wei ka jingruai ha ka ktien snong bat kerpa na ki pat ba kim de ban sngo thu bakla la ni muddur sniu namar ka de ha ka ktien snong siapa yang I love you deng deng yang api reply biang I love you too bro biang yang abang ada UN bau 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 cuma yang api dekat en men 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 ngerasul lemur ngelakin kejal ya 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 kemun nakan yang kekleng ngala cukar nga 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 Teng jonga kadai ume ban job lang snaitang nga kasnong jonga kadai na no napo nong pedeng kenba kabahap hapo Southwest Khasi Hills District kabadon harum mau kurwat habya lenti narang thong ngdon wi lat ban lech snong jungi badi wi lat ban lech sanong na sti serum ho nga di unong roi te bun ki jing roi ki bangla tho bangla sna spang to jing roi enbo te to jing roi enbo ngala sna kadai ka true story ma jong wei perlok jonga ubang isaj lej belalang menswa ten mar kajumut jong ti jong rai enbo gumut para brother ma in english to ka di jing rai spang ukhna nong kendong ba usyo jing i ya i kinthei bana sor silong te ka story jong u kalong ba iwan iwe ikhna samla bana silong iwan kai hakajing ya seng ne hakajing ya tho silong jong u te u ya ma de ka te philatip hi namar ngi kinong kendong te ngi kham internet hi ki kinthei bana sorbat ngi kham sngo sarong hi khnyan mo ngi la ban ong la dang yo ban yalang ne mo kata gadi jingsha ka ngalap ha man na kinong kendong te mo upat u lek pan number u kham silor ma lek pan number ya thu yang ai kata ngati ngam don lang kata ka jaka ya thu ya wong lek pan number la pan number to la ya text yele hadin pad uong I love you maka pat kong I love you too bro ma kong i je phi kumu para ma tinek takadaw kan song bet ka ong yang ai da u enbo ma mu dang etu khana yang ngapat ngala dep tho da ka jing roi but kumba phi i mo menta kala viral wa po social media kham nadu ki Instagram ki Facebook ki YouTube kum tater terma kala viral wa to jing roi te kamut ong phi ong yang bang da UN bo kamut phi ong yang bang di upara para kamut kum ta kan ndai phi yang api di ihen men ngala sulemur ngala king ka jabeng beng om de jalia haktin sinong jungi kamut haktin sar kamut kali ka jabeng kan kam de haktin sneu mo kuma ibun ki comment ki ba nga i apo Instagram ki ba nga upload apo YouTube ro
kibun ki ba komen namar ki sthuk bakla te wat nom sthuk bakla namar kani kadai ka tin sinong ka jongi nang tin apo war te namar ngam kwa bando ya kajing support ke jong phi kajing ye ke jong phi kumbak phi kersan hakini ki wei pat ki video ki ban sawan kam dai ke jong roi tim si kadai ka jing roi tin sinong jongi namar sinong jongi u parang yong enbo ya ka jabing yong ka jalia kamon namar balai kumbang abatai mane ba kajing ong jongka taka kenthei ya to u perlok jonga mo u para kala pelong u bo un king ke jabing bo un sulamwer namar ma u la i thap man sim la lalong no kum ka jing song shit yaw bei si benta mo kala wan batai kum ka jing song shit yaw bei ka ba tri bha ki khat snem te khat san khat rus nem te kadang tri bha si bei te la da i ro i hak bai i sisur sidor bai silenti bai namar kampat don ka jing sha shat ha u takada udang long i empat chalak kan nak tin snong jongi na po nong kan ba kidon ka to ni snong ki ba jukran kum bakar na mangi kum ka maupun ka domoleng ka umpong snong jongi ka saren snong jongi te ka dei nong pedeng kan ba ha te apo rum ron thong kali ka true story hari ti kintin deng deng bat imdei re mai ma deng deng bat kata ka jing di janji lam jongi ha mot phan ru kam dei re nga super wan tang ban ya match ki kintin kai hari kam dei re deng deng ru nga su mar nga si yo so gini jing rai kadon ko jing rai khar rai hindi ko bang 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 to em na ka to ngapun wan ngan mar ka long mai deng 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 nga su ya ha ba te ka daw kam dei re ka teng sha ta deng deng am tip teng euro jing rai ba kham hit ka view em ka dei ka ni ka enbo ka baning kong ba ka jing hit view kan ka wan baning kong ka ni ba ar dei ka nbc re ha ka tin sinong jing nbc re ka mot omdon sure mano mano ka mot ka jing ba breu jong ka kan thei ga nga sa china ki ni ki love song ma ni jing rai jing e but kawan balai ka jing rai upra how to snem bangadang de plat how to snem bala le bala dem ka jing rai pra ha por ba ngia thep vote mp how to ka por nga plat to jing rai kala plu hi tama ki jing rai election ti ki ya yo tang ha ki por election tam nang ta ti ki la peja la ka peja nga thau ki tin sor re la dang nga thau ki tin sor em nga i kim da ya yo ka poi kai live view live ke view live jar view sa jar view re da thau tin snong te nga i ba cross be ja ka lang ka baning kong e nga su ban ai ngu ya ka snong ka ba i e ka bala pun la kha ba nga la he la san ha ka ta ka snong jongi mo ka nong preng kan ba ha po riwar kata ka daw sin ba ka la kha ya nga ka mdei i mei ba kha nga mo namar bang la he la san hak ta ka snong tinga kwa ban le ai nam ta ka snong ban kan tiu ba ki wei ru kin tep kin ya sngo ya tin snong jingi ru baka don la ki jong ki stai ka ba ki long shwa ki labu yang ya kita ki kentien bangin keren bat ngada susarong si hero yela de banga de u khna banawar bahap hapo ka hima maharam bat langren ru ngam da tep bahai kata langi hap ka hima maharam ne langren tabang ngidon hapreng jong kita ki artli ki hima snong jongi ngate men step ngalet kelas sapo Sinat College ngalalej BFF menta te hani ka fef nga klam le tho exam so ma ki don hila ki jong ki daw te men sngi pat nga kamai hiyo nga ket ki tiar nga ket ki dok kha nga ket ki jingbam ki e namar ngaru ngawan na kalong yeng badung te hani hasoru nga haban kesan school hi da kesan kelas hi dala dia bat nga pendap hi na do ka bai bam ka bai kelas ime iparu juyarap hi teng teng ma ime iparu ngadang namar ngidon ringut sipara te kipara ki badang lej skolon arngot ki klam lej shu arngot laingot klam lej shu stang manga senrang bak para khadu senrang bat para khadu kan thai ngidang lej pule kan manta kadon go jing rai thmai kata le ka bakham wal shisho kan te kata kerteng jong ta jing rai kalong kabanga ai kerteng kalong ngan khai ya uso yong phai kataru kam de ka tin snema nga karpat lupa ai phiki paj ba phim de ban suthu bakla halor kata ka kentien namar kata ka de ka tin snong jungi ma hak tin snong jungi ka baha balat kata te ka jingmot jong kata ka tin ngan khai uso jong phi kamon ngan kho ya uso jong phi te baling a thau gani jing rai kalong ba kam de ka true story hane nga chu thau kum to namar ba ka jing ka jingmot ka badan childe ni jing rai kalong ba uting shop bat kapuron waktor ba ka actress ma kia kendo leng ba kata ka jing phai arab kho so jong kata ka kan thei ya utau shinrang ba de aktor kan phai arab kho so te hangta ka don ka connection
kaba klan ha bat kia syo jing it sunan bat kia syong ya poi ya sa rangkat haduk bakut kisingi leng ba ka jing phai arab kho jung tau so shida bor ma kamon ngan khai ya uso yong phai kamon ngan kho ya uso ujong phi te wa nom stu bakla nomor kam de kak tin sneu ka de kak tin snong jongi te nomor ngaru ngam kwa bandu ya ka jing support ka jong phi ka jing kersan jo phi nak ba phi like phi share phi subscribe ya ka channel jonga bat kumju ki video jonga phi share phi pen sapriang de leng ba ka jing kersan jong phi hadu bangan poi hadu ni upot bangan nang la ban pen mi susu gi video ma te sobha pat ba e ma phinom suthu bakla ma yo phi dan ha kano ka jing suthu bakla te ma ngan la nga ha ban yeng man ta ban mi khmat ban pan sai phi ki jing rai barok gi banga plat dei ki dan gi banga tho hieng hari ki babun ba te hapor banga kamai heyom to nga nya skuti ai por banga ketiar de nga song maroi hatu kapor nga kenot beda ka jing kenot barang to kapor nga tap sunan ki kentien hatu kapor te nga sa finishing be hayeng nga namar nga gitar ngam nang kado tonik safar ngam lai tang ban tem gitar su sen aklat be takada ban bu jing kan mau ding nga sangai sti hendian nga sa recording to kasur te ban sa jing kan mau namar ngala sangap tang chi kentar to kasur ring ngala bam landet be hajalia ma hajabing te dala kan mau tu te ngala thao pun kuet nga finishing be hayeng malem ta nga sangai be sti nga penlem sabing ayeng be harut nga kenot be kibri bun ki bapet janga em ki ong be janga ba li be namar nga nya sti nga phong helmet nga deng mas la nga da phong full helmet ngam don kamre nga kaang be ka bamon kaang men to ka bamon ti kibri bu ki be nga teng la dang arwai to em ki ong be ube jan kim te refat mo mangaru nga don la ka ka kam ka bang ade ban le ya kata te ngam patep namar katrak do ngadang pasna padam te dala dep katrak sa recording dala dep recording sa kam mixing mastering kabun kam maklai satu bang te ki NN Rebrai man keren banyak hai kamai to kinong keren demo ki keren hibat mo ya kata ngim la ban len mo dengan lera li ka kam banga ka jura ka sap ka jonga de kam de te ka kam ka jam jonga mo nambar ngadak sukiu hi ka jura ngadak sukiu hi manta dang khot tang ha nong po hi dang le tang sen ma khot konsert dengan lera li te la dang lera ru ngan bam na ka ngan pendap kum noi ya ki jing don kam jola de teng kamai be kum to hayo ki doni ki ba keren banya ki ong kat aktor kat tonong rai ru dang kamai tengan le kum no ba ka ngam don kam don jam te mo te kani ka kamro jung aro kam pada ya yo hadu kata te ngam ban sem nga ban yeng dala ki jong ki jat ban laj nang katu ka them ma katu ka de ka studio version ki don ki breu ki bala pa ni nga ban le bida ka official music ban le aktor actress nong shot kum to te mar nga chu ak bitang hapo studio ki ong ka studio version ma te dadang ayo lat tengan le ki bon ki bala pan thiet nga tang ba ngam kwa ban ai mar nga benut la tang sudi ki wei dei kamut kam marketing jong hapo channel jonga mut kato ka jingrai kan herno ka view kam keu shu kan takadang kwa re bandi nala dang adiru long katkum ka jinglong ka jingrai te nga hab diram mo te hre ki breu te ngam tep ki pan ka no hre ya mata support ngan i shokum to la dang ayo lat ngan sale da music video la dang i kam to ro namar ka jingrai ka sutana di nga thre ki breu ki ni ape ki da kato kala biang hi kam dadon kam than re ban le te ki actress aktor ma te ka kamrwa la da pidon sap hakne jela jungi la da pidon sap bat la da fitris tom komon kayak yo baik la da pilek janai ka kam kan de manong shulet teneng breum tu naduk ki lirik so bod jing ki breu ki ban ong ki lirik so hapun kam ki kintin ki balong unik ba ya pair ha ki ba ya pair ba de ban penbot thani ki breu ma pi haban thab la ka jong ka style kum ki lirik jong ki kintin ki bom pat don tenong penon kam ki balong kum kinuk sa kum jong rai jong Snow White nakaban Snow White ma rai tiki long genjam metal gitu kum jong rai jong kasih blood utu big ri ma kum kitu kintin bat nga da thau jong rai em ngasai wat be ni kintin ki balong juat bahan mar nga ri le jong sim da ka kasih onos tenga yo lat baban pe ki kintin kasih hakikat ki ba fer la da nga yo jing hikai na po college ro ngasat sim kintin nga tho bai lani ngasat pet na ki kot khasi ki dan ki kintin ki ba sungupang bhabat ki ba jenjar te ban suthu ka jok bam ta ma tidak kito hi kintin nga penlong nga penwan penbet sinten nga thau jingrai han to hi tengan keren na kitin snong ma ngai khublia phai ba ro ibrai man chat sendang video yo nga
mình chat share chat like chat subscribe ya ka channel yang aku lihat pai bar o fin chok gi men chat men klan fin chat ka akor buram ni lo bulia ula sumari chi ula rai chi hayong chala te chi manas ngai te subha fin chat ka bangi chin ya chat ka akor ka buram nin kita ki khon khasai ba chin penbot tening ere stay nong wa go chat be im me ya ka stay la jong me im me ya ka nai ka yong long khasai nyo tre be yong chi